Kani gadega Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Ki nongkit kam jang ka People's Democratic Front Penursla Zonal Committee ha ka jing kendo lang nin kasngi ka khanyo tarik ujemmang ha Penursla kila shim ya karai ban pan jing penchai na president ka PDF Sengkmi ban na ka eiga daw bala pensange no ya ka jinglong dekot hadu shisnem ya ka Kong Grace Mary Kharpuri ya gani ka jing yalang lapnya hi da ka Kong Grace Mary Kharpuri ka balong ru ka president jang ka PDF Penursla Zonal Committee. Habaya keren bat ginong to khubor hadian gani ka jing yalang ka Congress kalaya thu ba hagani ka jing yalang hagani ka sngi ginong kit kam kila shim ya karai ban pan jing shai shwa halor kani na president ka PDF Sengkmi uba Ivan Lum Marbanyang kani ka MDC na Nongshken constituency kala kuno ru ba kani ka jing be seng ya ka dei halor ka jing tmu ban pendo tiket ya ka ha ka election MDC ka ban salong house nem arjar khat kandai banwan nakaliang ka jongi ngilarai kaba ngin ya kenduk biang haka arpui tarik bat ka arpui tarik kade ka sngi ka bangin ya rai khaddu bat ngailat ya ka parti hi kabakin ai ka jingshai shwa ka arpui tarik ngi wan be da koi kasur ka bangin ya bu igani ka jingalang akan menta kasi tikinong kit kam ki jonga bar khat yang ni da koi kasur amde kasur ka jonga namar nga habangan snap ya kasur ka jong kinong kit kam ki jonga kham tambat kasur ka jong pai ba namar ngan shingaru ngan shu pendam no kumenta ka sngim de banga benut dia kata ka parti mo kam de ka jing benut dia ka parti ti ringi ko abanya da ka kendon ka babyang no kat kum ka jing batha ka jong kini kinong kit kam ki jonga ka we ka de ka ba ki shu suspend klem don ka no ka jing tip suspend ru ngayo ka shiti halor kata ka ba ki ong ba anti party activities tin re nakaliang ka jonga nga klem kren kan tho hi ya ka party ru ka banga kren de ka kam jong ka council ka ba de ba ka dis council na ma ka dis council kam de jong ka PDF di ban sau thu gang ta na ma ka dis council kam de jong ka party jong ka PDF ka dis council ka de jong upat ba ka dis council ka de jong ki MDC ki ba bro kha ki ar kundai ngot ki MDC la sha je upat ba te kaliang ka jonga klem kren persai ka party ringa kren habai de ba ki kam jong ka council namar haba ki suspend tang shiklemat shimet ki laban suspend te kane ayu yangi ru bangin ai por ki tang le sing laban ai por tang menta ka met bro tamangila shu kampen jensur hadu ka mo bangin pelong ya ka jingelang ka arpoi tarik namar ki kambon ki briu ki jongi namaki wan ka kishnong ki baper ki bajangai te kimla banang banchuya kendo kerke kumne man ka por le se ni bu la shai ro kadang kim ya ka por kane ka pau shai ba kimdan ki nongrem ki bas khem namar jing shisha de ba latiblang bat baban basdang ba initiate ikani ka ikini ki ke barakhat de tat hadien ba sawan mga badi ba James ka de namar ba iba latiblang hi initiate ka meeting badi khat hi halor kani ka arpu prakror de nakaliang ka jongaru ko mga lakran shai ho pai khat jong ki media badang sudap bangar nga smokia kani ka arpu prakror de ngayu i bakini arnut ki MDC kim don sha kita ki nongrem ki bas kham namar ngai ma ki shakting man mani ka shuki ka jongki bani ki ba ki krane ka jikshisha bangayu i bagani ka party ka barang shisnem ka bomdan ka jinga su thu jingmot ka bomdan shu kata ka lese ka ba i ka bani reason now de ke bro khat ne lese ki meeting ka bangini sham bani mir jingmot ke ngai ba kam idon kum kita ke jing scam ha ka party te badla da ka party ka ban kan yai long kum ne te hi na ka jonga ngai ba ka dan hi ka jingma amar ngi rong shani ka party ngi kwa bangini te ka party am bangini penjot pentra ndai ka snang manwan ka jing ban penjot pen praru ka di hina ko dia hawa kilai ba kidon ki kenram nila karpa ri kata meeting ru ba hadu mentah hiru ngangan ban si ban ni kata meeting ba hadu kan mentah si ki klem puram ka meeting ka ba ni kum ki hat ni kwa ba kandon kata meeting tela ra ka layai long kum ni tenga i ba shanong ni la bante bat ka don ni ka jing ma le se ka party ru ba ka party ka ban train la da nim la ba nong ba kin la ban pen be ki bakla ni dab de ki sno lengo ye ka party ba kumno i kata rai suspend kat ya presiden jo national committee ndai kimla ban ajing tip ki yai lai wa di national committee ro ki surai hi ka tip ki yarai da ka wai presiden udan nang ne na constituency jongi kim umyo jing tip tangi kan ka rai suspend jong ka party ro tigani ka pen iba imat ka one man party kamdai ka people democratic party tiga imat ka pen iba ka party imat kaba penyeng nongrim da wei buriu iman bangi yo itu pau teng tu ngi yo ba bisngani
balai ngiyawan hapo press club ang tu ngilai keren lengbai presiden kongres ila keren ni ong ba ngi kwa bakum ka parti ka debat penbaik ya kum kini ikenrum kendang hadrim yo i penban hadu ben yo i hadu kot kubor ba James na mau hati la lip kita ki PDF kita ki membati jadi kapen i ba ngi kum kinong kersian barat ba jong ka parti ngi kwa ba dei bandon kata ka jing snotu jing mut hapdeng para barok ka kinong ki kam jong ka parti kantam kat ia kan ngarai kaba maki kilasim kantam bakila along baki yuroi ia ka parti ki yuroi ia ka national committee ngidap de jing sosi hadu kata-kata ba kat i presiden balik kim na ajing tip hadu ben suspend hadu sisnen tingi kum kinong kam jong ka parti ngi bupo namar kata ba ka parti PDF hi ba ka deban ajing syai ke central body kita ben ajing syai po ka khandai tarik ia ka national committee jongi khnang bangi sothu lem gum tang in sim de ki wei pat kirai